megalayapost.news ปันเราได้ไว้นสำลาวบันดันกจิงดูนากัลยังกัดคอดแมนกบ่าดาลาบัญญาบัญญังกุมบลงเลมกิไว้กิบเบียงหากิดคอดแมนอุสำลาเปริงปะเลนักชนองปวินฮาริบอยดิสตริกอุดันปัดกำมันเสียมบัญญาเตยในบัญญาเป็ดลำนากบันตากบากำยัดจงกิปัดบานองชงชนองฮาริบอยดิสตริกฮับกรันชกิลาปะไทยขบวรสำลาเปริงปะเลอุลามิสักมัดปันไอคุบเลกปังยกตนาดพุลิตนาริบอยบากิลาชิมขียากบายคุณประชาบันเป็นดุนายกิกะลีบเป็นเข็นอันบบุนกิมันเสียมบกอดอร์กิดูเอลากจิงยิมตั้งนักดาวจิงเล็กละมากอร์กิดไรบาร์Kakwa manai kublekar pang yo senior superintendent of police Barim Kariboy bar ubalakiyo kerdan menta kum DIG ke Eastern Range UVS Rathor hakabawan la ulo syapun kerja akam nariboy bat ki kam ki bawlo syakri kelayarap sibun hariboy ban pendunai ki jingja basngsi hagi suruk ba ong samla pering pale ulong ru kum balai lam daw teu he pulen bala syapun kerja akam kum USP Kariboy bat wang nut pat ba USP betmai Kariboy ugiri prasad ru undang trai borba kum balai lam daw new he pulen nak bentaban perking ki kali ba pen kenyaan nang bakin mi kinu ki jingja basngsi ya ki pajba shushu lai kublekar pang yo teu USP Barim Kariboy halor ki kam ki bawla syakri banwanra ya ka songsuk songsan hariboy baru ban sengan ki pajba hagalet kawan hagi surok ba bat kawai pat ka benta uburu ka jingkan tu USP betmai Kariboy lembat ka kenhun pulit jong Kariboy bakin nok tulis man syakri na kamta ka bhagamiat ki pajba baru banaya kun persya ya ki kali bapan kanyan ka balong na ka benta ka jingsengan ki pajba hagalet kawan Sashi siap pernok banyak ngawan banpau biang hakmat burom kebasbon jongpi ba ngawan banpau dak mensim jong ajins nyo man dak mensim jong ajins nyo tenat ha kan japor mar bam ngai ba ngalaja kapto kapne dan rehat kan japor ngamban se ngawan mi biang sashi siap ba ngahap ban jerparet na ngawan ban penkemang lain ba da ngaman sim jong ka jings nyo kemen ka bakrau haru kata na ka benta isar ba ye jongi isar rathor iba nanong kum SP iba menswa nani SP ibarim hapo jong ka ribhoi hi barok nawai nya panpau dak ngaman sim jong ka jingmen sar nya phi wala phim don siu hang ne hapo jong ka ribhoi ba ye jongi wala phi la sha stan far no napo jong ka ribhoi blai sibun lain ba ya ki jing tre sitom ki ba ba ki jong phi kham tam na ka ba phi la le ye ki kam ki ba ba e na ka benta ka dong ba ka than ribhoi jongi tam ya posa ngada bro dak man sim jong ka jing man ka ba terpang ya phi ba phi long wai na ki nuksa ba ba hapo jong ka them ribhoi ba phi la bat kat to kat ne na ka banta ki jing jong ka them ribhoi sir ba nga pan pau ru dak man sim jong ka jing man ha na ka por ba ma phi la la ban ya lam nanti na lam khmat ya kini ki jing jong ka them ribhoi ke sir kublai sibun nane nga kwa ru man pan pau biang na ka benta jong sir giri prasan ibala ihap ban budin nan ba ya kane ka jing yalam jong isar rathor watla imdon su hang neru budin sar nya kane knang ba kan don su kano ka jinja ka jiman sao hapo jong ka temri boy ba ye jungi jasar phiru na nya tre sitom nang ba nya kitam ki babha ki badon hapo jong ka temri boy watla phimdon su hang neru sa khublai sibun ba philabat nya kini kikali ki bawan nabar nane ba phin talasi nadu kikani MP kikani ha sarkar ki ba pher na ye phi ke jinyaro ya ba terpangsa marba ma phi hi philong wai na SP ki balaya lam nang kong na abanta jong kane ka temri boy joni nang te la kam su sir SP batmai hapo jong ka temri boy nang bat khantam ya upan jadrok
menu kerja batnya rakyat kane kalong ka wai na kabanta kajing na ne kajing permanen ka basniu na kabanta ki khun samla jong kaja ben reu hapo na temri boy te sa aspirator la pinalong kum u dig hapo jong kane kajala bai jengi te na ya tre sitom susu sat lain ba ya kita ki babha na ne sakmat kublai sibunsa kublai sejarong Meghalaya Post.news